kular hakan ikasni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor kapatisi TV. Hatu pindon am kathong manlong kita kinong siat hagi hotel ane hagi restaurant ibapau. Hamokam hilapan pun orlong e kathong kocongki. Ke emission kelap le bani ai ki course ki bapel. Kadon ka degree course, ka diploma, baga advanced diploma course. Palat Ngut ki Paidbah Pakistan occupied Kashmir lani ka POK. Kilami Paidbah bani Shimbenta. Syaka jinga ki hadien ba ki Shipai ka Pakistan kila pen ibor ki Paidbah da ka basenret kudi na phang. Khatwe Ngut kinong ki kila kelon yam. Ki Ngut ki Paidbah kila mi renti bet bantur shanong ba Muzaffarabad ya ka balalam khman da ka join Awami Action Committee ka kunhun ka balasha KNBN ha ka sarkar Pakistan. Kania kunhun kala pelong jinga ki hakeleng ka POK bakenthop ya ka rawal lakon habang hahatian habala hakutli hamirpur shutnuti dhirkon dadyal bat Muzaffarabad ka sarkar kala mahami ki Paidbah bakimbe setia ban shimbenta haki jinga ki bat kala thongru da ka pisa balada don ki batip ya ka jaka badon ki nongyalam ka JAAC ka sarkar kan ai shiklur tingka ya ki ba ajing tim. Namar bagi Paidbah kila bun palan ke sarkar Pakistan kala pha Shipai shu shapi uki bakin temya kani ka jinga ki. Henry ka ni ki helikopter ka bakit iki Shipai kala Bthei no bat arpuwe ngut ki Shipai ki badan hapo kila yam. Kani ka helikopter kala Bthei hajan nongba Muzaffarabad haga singi balang balaong ka daw ka day namar ka jingthut jong kitiar. Ka jinga ki hapi uki ka day ka jinga ki ka baheb ha bandawa na ka sarkar Pakistan. Ya ki babun tadi ki mat ki bakta ya Paidbah. Jak wychodzi to?
ये आवाम निकल चुकी है मीरपुर से मुजफ्फराबाद के लिए बारस्ता कोटली। बरनाले जाना Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat kiek bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi Paidbah nong bam nong di Paidbah pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscus.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ki district ki badan hamigalaya latno tang ha is khasi hers pila ban let bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa la chumya naka benta ka kot ka khya ki nong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.